Kumka jing penkre na kabanta ka jing seng sinot ka bansa long ha ka khat pratari upnail ber arjar arpuar ka shenong mautari merdon hari boh distrik kelap penkre syach na kabanta ban priang ya kane ka jing seng ba ka bansa long mentau benai. Na kaliang jong nong mikmat pai ba ka omsning constituency uba jason saukmi maulong ulalik ban jong isya ka te shenong na kabanta ka jing bit jing biang jong ki pai runget ki banwan sya kane ka jing seng ba. Na kaliang jong tu nong mikmat rengkat ru ubat ki officer distrik ki bana ka tanat PWD PHE nang ta ha ka jing don lang jong ki nong yalam shenong ki lapan long ya ka jing le jongo ya kane ka shenong kenang babaro ka jing penkre kin long ki babit ki babiang watla ka por kala long ka balengkot ban pendep ya ka jing penkre hendela don ka jing kermen babaro kin long ki bayaj bet ya jarenti haswa ban poi ka tayau jong ka jingwan ka te ka jing seng sinot ka ban long ka burom ka bakrau sya oblei bahajrong tame. Na kaliang jong emale kathan wala penno senyang da kasong pisa na kabanta ki paj runget jong kabalang hamau teri merdon kenang mungkin la ban pen krep ha ba ajing kren wala ong ba udap da kejing so komen ban i bagi paj runget jong kabalang kilai le sitom bat tre sitom ban pen kre ya kene kejing seng ha ke juga por unia unom ikmat ula kentu ya ki kontraktor ki ba pentrei ha kene kesenong bakin pentrei dep kloi kan bala ya ki jing trei ki bedang sateng sekian artikel nak kalian tengah yo banwan hakan ikas nong mau tari bagi yo ban piang hakan ikas sinot belong hau ni tayo banwan ti kakam kalaya sakamat ni don lang hang ni I rong ba snong I don lang hang kita memesan ki rio rong ba berongkat don lang ne bagi don ki officers ni ki department PW PHE bagi department ki repair habagi yo banwan jungwa ban penbiang ya kan ikas sinot ke belong ni tayo ye na dum nem step ni la ya kendo berkebalang hi berapa di kelayo aman skap man skau di junction man kelayo man peluan dor ya kata berkebalang di kebarang kang do mat pengiman sini kata nu long bang yo man pe kilinti singkin di haba hi yo man pe kilinti singkin ke department la tristom hadu kata-kata bahini surak berkah layo penyong pada penyang dengan department PHE du haman itu yang layo penbiang ini nganget bah kan dikasinot bah ban pelong kan motor bodon kan dikasinot bah ancak lupa pek ba ru ki bah mah bawan keleng ki delegate so keleng ayo ban pek kham bah ayo ban tri kham bah pek kham nya te nganget bah di itahi akan ka step nya don kan ni bani one inspection kan dikasinot ka ban to yo por akan ka madan ya ka cika ka rachna ya ka pandang na ka banta ka ji sinot ka banwa dan kalian juga senang pau kejing sengungu yai emle badon burom jongi ibala don patni barbor na kabenta kejing penkre jongi ya kena kejing sensinot tingi dap da gamen sim kejing sengau kemen kejing sengungu ba nam kemi kmat jongi ila trash tom na kabenta ban yarap ya kabarang ba kesenong kejongi yang ne kenang ba kana kejing sensinot kan long ka job ni ai kublai ru ang ne ya ki officer na ki department of repair na PWD kumjuru ki PHE ki bala trash tom lang na ka benta ka jing bit jing biang jong ka ne ka jing penkre jongi ya ka ne ka jing sino tena kalian ka chinong bat ka balang ni ai kublai ru ya ki kontraktor ki bala ya trash tom lang na ka benta ban penbit penbiang ya ki lenti ki sengkin ki ka umbam umdi kumjuru na ka mata ka light pat ki wei pa ki jington kam na ka mata ka ne ki pentre jumi ya ka sino te khadu na ai kublai kelum lang ki baro kublai don rengkat bat pi na ka mata ka jing ya snok tilang jumpi na ka mata ka balang ba ka sinong ka jumi an kublai